Shubor naga Shlem jong Nongthymmai Hima. Ka Shlem di Shaka ka badan hanong Shilyang Nongthymmai, ya ka balatip kum ka Queency Motors, haka khandru dar urisaw arhajar pesaw kala Plie Paidbah ya ka Shlem di Shaka, ka Ilektrik scooter ka badai ka Shaka, bashi Pyndonkam da ka boarding Ilektrik. Haka ni ka ngila Plie Paidbah da ka kong Queency pasa, ka badai ka try joka ni ka Jaka di Shaka, haka jingsen lang da ikong silbi pasa ki bahayang hasem bat ki parlok parjol. Ka Queency Motors ka khot ka wer ki Paidbah bakinwan ban thet ekini ki Shaka, bat banwan ban persyang ru yaki, bantip ek jinan kam bak hambanya phila ban phone ho number, hendriu khandai not khandai lai, iwe henyo lai not pra. Terhapusnya motor terjual dan format kendaraan Ilektrik di wajib temu bahan manusia. Enak betul betul kendaraan kita cia je. Happy birthday